Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Habayatan rong lam ya ka khia ka shon na ka bantaban yarap ya ki ba ki badon kam ya ka jing yarap ka bakerki u MLA jong ka West Shillong constituency uba Mohendro Rapsang ha ka arpu pratarik banai nailar arjar arpo ula ais ngubha da ka kali kit nong pang sya ka Dr. H. Gordon Robert Hospital ka balong ka way na ki jaka ai jing sumar ka bala rimha ka badon ha ka shnong jayao Shillong. Yagani kakali ambulance uba Mohendro Rapsang ula ai lengba ka scheme MLA jong usnem arjar khat khandai arjar arpo. Hashwaban IT yagani kakali ambulance syaki bor penya jong ka hospital la penlong shwaya ka jingyalang ka balengkot hapo kani ka jaka sumar hakabala saki lang daw rangba shnong jong shnong jayao langsning uba ER sun ki bor penya jong ka hospital hapo ka jingyalam jong medical superintendent u Dr. R Nongrum bat giwe ambulance teng ki wan hong ni ngim don ki test ngim don ki lan ki facilities le ngim don doktor ba de to kala ngim pat sing hapong pa yam ambit no sa bi pat yo tal ya ha pung kita ki por teng ko chi ne ki ba ki ha banwa ki ambulance na no ba yo de ka jing don jong kan ki ambulance ka ben ba min la pan yang ni tai ben tai kong sang de wat na da ni ha ban pakhat lu don don ki ben ta ko ha pan yang kong ka ambulance service ka bagi de ban ai ki secretary ya ki ba don kam ni ka ti kumjur ngaso ban ai kuble kerpang nagabantai MD demi ba nakapor siya kapor ijuan ban ai kan ke cingira hospital dei tang nata dei nakapor siya kapor di cingira ban ngakarman tu bakali ka spirit kandang ya ine kan ya ilong kumun ndi bodo di cingkit ki nagabantai kan ke sitong kataw jumi bat ya ka jelah hidup lawan ong berkowai kalong ke hospital ke bala rimtam ang ni ke jelah ju tingi de man semua sorong bakong kini hospital kadon hakani ka benta jong constituency juga badru ngidei melong ki bakloy abu ngidon balat kelinti banyarap ya kani ko hospital khamtam lile hakani ki por bakidon kini ki jingting jingsir nagani ki jingpang COVID-19 kabala penkunwin ndai tang li aborok snong ki thao bat borok ki ke state borok koi bat kari borok koi bat ke persei borok koi te nagal yang junga kumbala keren i administrative officer kat kabadon galat kelinti kum MLA i capacity junga kat penonton ngakloi penjara ini hospital te nga kermen ba kan jingdon jing play jong kini ka ambulance kan yarap bat kan ajing mentoy ya kini ka hospital khamtam lele ya ki doktor bakila bah bani ai kata ka jing suma kum ka mengiong ka emergency assistant but the crucial life support